So kadai kerkom bagi Nongkyndong ki badang im sisur ki iatrei lang siying sisem na kabenta ban pu ya kini tyrpait na kabenta ban shna ya ki yeng bat kerkom shna yeng ro i bakalong ka itnat ha baki hadin baki lapu ya kini tyrpait kumne ki khalat no akimat ki sathany ha kata kerkom ka badai bat imat bakini ki tyrpait baki thany kumne ki jalnya rangkat ka karta bat kaying lentang mela da keny ba ki lentang ki ding lentang ding kse ha kini ki juk ki ba mentan mar ki don sak kse long sudah kin kam san slem kini ki tyrpait ne kumno ba mai slem ini kom i mai sak la da ta uslabre la ta uslapte mai la to kamut kat kum ki nya thu jong ni we rang ba wong ba la da dei ki jaka bom dei slap kamut ki kam san slem kini ki tyrpait ban ya kalentang hakini kisngi tingi na pej mentaya ke rekom thany nadu rekom thany ya ki compound yung ki ying ki thany hakani rekom bar rekom thany na ki sejero ka ba itnat hanu kata-kata ban pej ki don saki ying ya ka ba ki ini ki Nongkyndong ki thany da kini ki tyrpait nalor kata ki sopro da ki lentang bat kani kerkom thany kolong kepada itnat nadu kata-kata nemar kila ban thany ha kata kerkom ha ka ba lada mdei slap mdei kini ki tyrpait kila ban san kham slem ban ya ki lentang teng i kerkom thany ro kepada itnat nadu kata-kata bat kini kolong kadai kerkom nia ki breu ki Nongkyndong ba kin pendon kam kini kisik ki baki khot kisik ra thau teng i hangne ba ndapet kini ki jaka shna yeng kepada itnat sisya nelor katangi la bah ki jaka Nongkyndong ki snong ki thau ki dap da ki khau kitab bat kinak penne ya ki jengam nyong kamariang da ka babu tengkai ya ki ding i hangne ki jading ki ding tanglong nang ta kini ki we pat ki jading ki ding so ni iru ba ki don ki ding so ping ding so maner nang ta ki we pat ki jaso ki ba ki Nongkyndong ki pendong kam ha ka ban rap bar ka ban thung ban tap ya ki te kuble sibun ne phik parlok baro ki baju sultanat ban page kene ka channel jonga ban kermen ba phine subscribe ya kene ka channel nak ba phinio sibun ki jemen toy bat ki benta ki bron kam ba phinnya page penbernya kai ha ki jim jong phi ni ri ru hangne ba ki don kini ki ding kaj ki don kini ki long kemi ki ba start ba ki ba pna ha ban pu ikini tyrpait ni ki pron kam no kunja tiar bolong kum mo kiu rei long dei mo kiu ki la snak nang ikini ki tiar na ta ban pu ikini ki tyrpait ban ni ne wi samla lei kaji itnat pej ikhlat dik mat hadin bala pu kini ki long kemi ine samla ila khlat ki mat nang ta ban penjili ya kini ki tyrpait na ta ban thany ya ki yeng baki syong ni iru hangne ki don sakini ki jing thong jing tap ki bakan thop ye ki terso ki sreu nang ta ki pathau ki tu ki pathau ki don nang tei sa jrong kersan bala china ki breu Nongkyndong ki dei ta ki breu ba imsuk imsan bat ka baki jiong ba ukhau na yeng kado na sem ngim jukuslai ladawan biang ka lockdown sa senro ngin nam perwai ni i hang ne ka jingel kai bak ni ki ksau ki baret ke bang itnat ha kini ksau kini itnat ni ksau ni we ksau ba ha